Menteri Ketenat Revenue bakar mencela ulah syakan thok tengah halo ke jingkren jeng udang sien bakam perjudan ke jing ujuan na balakawa halo ke jingwara ekam perroy ka Asam. Halo ketika jingkren jeng Menteri nak liang omeli ke mau pelang ba SK Sun Mador hakani ke sengi balang ulah par ke jing thok syau Menteri dak ke baong ba kamlong setia ke badai ban ong ba omjudan kenu ke jing ujuan. Ulah ong ru ba kahima na du usnam arja sipo hadu arja asan ba terter hadu arja khat pra kaya peteng ban bentip yang sarkar halo ke jingwan pini bor ke Asam kuntup hakani ke sarkar Meghalaya Democratic Alliance. Hakujuk opor habakran halo ke jingdon kam ki kampan roy hakate kathan uba SK Sun ulong bagnadu usnam ajar sipo ka himanang spung kala dap bantho sa menteri kampo ing ka jala ban aino da ka police outpost haniu balakawa badru ban pentri kami ka sulok kepala dap ban sorbi nadu patgaung hadu balkapara la ban kendo huni bau sekretari ka himanang spung ba Michael Warji hakatio baladap ula sasyo hakipai ba balakawa hakaba kila penjulor ka yingsa jong u bat thangru wat ikikot kisla ki badon kam jong hima ka jingkam jong ki plut Asam yo tirong ba hadin blosak pen mansau hai pe ba kala penlong babun ki seng kumjuru ke cici ban ki winjur hadin mangalawan pek ang te ngalai I te ngalapha ka report show chief minister halor ka jingsham ka jonga ba ka number 1 ka long ba ka jingking ba kisna halor ka wa ki khot ku tengau yong tengau yong kadai ke jaka ka kaput jong ka jaka jong ka bahap apo ka himanong spong menchwa ki thu yang aki ong ba kila kerpat ik state PWD ban repair no ik jingking dieng ka bala jot ka bala sna lamba ka tukawa ten re ya kata ka por ka PWD ka ong ba ngimla ban le ya kata na ka daw ba ngimdon pisa ki site kani ka phone constraint te hadin kata gibri imat kilong frustrated ki kerpat ik sarkar Asam bat sarkar Asam kalashna da ka RCC bridge bat halor ka jingshna kini RCC bridge uskat tri jong himanang smong umudi siya kut bat ka kut ka ayak stay order bat dina kata ka daw ki patba nang tu ki dom le si ki lek ban kata kti yu bat ka jing temu ju ki kolong man penjot ikot kisla ki badon na po yeng ju ka ga bangat tho pat sha I minister jong ka revenue department kolong I menteri jong ka revenue and disaster management I ong ba don ka jing ujur ru em na ki briu jong ka balakawa halor ka jing wan tre ka sarkar Asam hapo ka jaka jong ka Meghalaya te halor ini ibenta ngala tho sya I ba le si kolong ka babakla pankren kumta namar banga danut ki kot kisla bro ba ka himanong spung kala tho sya ka sarkar jela bat kumju ru sya ka deputy commissioner jong ri boy district ba ki persya ya ka jing wan tombor jong ka sarkar Asam hakaba ningkong house nem arjar khatsan ban tanlai sya ki jaka ki bahap hapo ka himanong spung ka ba harpat house nem arajar khatpra bakila shnaya kini ke jingking hakaba usket tu ni bat sim nong spung kila tho sha ka deputy commissioner bat kumju ru sha chief minister jong ni ka jelai ka jongi iba Conrad Sangma kabalingo kalong ba house nem arajar sipo nakihima nong spung kila tho sha ka sarkar haktu kapor bakan aino ka we ka polling station hapo balakawa nani ka police outpost po balakawa bakan wanra ka jing chung shngan ka tu kapor banlait na ka jing tombor jong ki briu na po Asam ya ki briu ki jongi ka baar pat banyarap ban penchna surok ya kitu ki jaka bansuk ban defend banyada ya uput usam ubahap po ki manong spung bat kumju ru uput bahap ima khala Meghalaya te kata ka deyu arjar sipo hawa ajar khatsan kila tho myang sho u minister jong ka PWD banyarap man penchna surok no kham kloy namar ba ki bri gula jinjar palat man isnei ki namar ki bri gula jinjar palat bat banyada nakabuj syanti jong sarkar Asam ka batmu ban guruk jaka da ka ba kular ya ki developmental scheme ya ki bri ke basyong tu ka thain ten ri ka basusi kanong ba na do wajar sipo arjar khatsan umshin daldan kano ka development te ka jing tho jong nga cha I menteri jong ka revenue department kalong tang ban ong ye I ba kam de ka ba shisha ba omdon kanu ka jing ujur halor ka jing wan kurup jaka lani ka jing wan tre jubor ka sarkar Asam haki jaka ki bahap hapo ka jala Meghalaya